Kimau Jam Show Chris Daka Ellen G. White Ka lenong ka basaw ka jingpla Uta ubatap yala ki jingpalat man ba Handai jar ubapla bat ba ino yaki yo ka jing isnay Proverb ka lenong ka ba arpu pra ka dekat ka ba katlay Kilat ni ki kendon da ki bang nila ban yo ya ka jing isnay ka jong ublay Kilong ki basuk bat ki bajam ki ba hok bat ki ba syong niya Utray dawa yang iban dalek ke ai ke basitam kenang bangin la ban yo ya ka jingmap ya ki pop ngim dan kamban da pelong ki jinglet pilgrim ki bathaj ne pensitam milade hakata ka rukam kum ka jingpen pau ya la ka jing sengsi namar ka pop kenang ban pediang ya ki mensim jongi da ublai jong ka benang ne ban siu kuna namar ka jing rengkang jongi handrai uta ubapla bad ba ino ya ka pop jong yo ka jing isnai Apostol uang toya plano parlokhi yala ki jing palat ba toya doai na kabenta parlokhi ba nduk pen khia yapi Jacob kalnong kabasan ka dekat ka bakat ngriu Plai ki pop jong pi hau blai ubalong tang ma ubala ban mapi ki bat plai la ki jing palat jong pi i wei pat lada pila let sneu ya ulok jong pi ne upara marjan pi dai ban plai la ki jing la bom dai jong pi bat kalong ka kamram jong u ban map ya pi nang tapat pidai ban wat ya ka jing ya map no blai namar ulak uba pila penmong ne upara marjan ulang umar kenti jong ublai bat haba pi penmong ya pila po persya ya unong thau bat unong suspa ya ka kam la wala makmat unong penesuk uba shisha bat tang ma uhi urang ba lingdok ba krau jongi ya ubala pensyoy haki eki barok sremengi handrai kalampop bat ubala banya sengau lam bat ki jing telat jongi bat ubala ban pen khoj na barok ka jing jaklia jong kapop Hebrew kalnong ka basam ka dekat ka bakatsan kitu ki bom syem la penret ya laki mensiam hakmat ublai ha ka bapla ya ki jing palat jong ki kelampat pendap ya ka jing tawa ka ban ningkong jong ka jing pedang ladang impat syem la yok mat ya kata ka jing kala ka bamut ka bangin babeshu bat ladang him syem la plai ki pop da ka jing sengurit ka ba shisha jong ka mensim bada ka donut ka balapat da ijli yala ke pop te ngim syem wat shisha ya ka jing yok map ya ki pop jongi bad ladang ngim syem lawat nginum syem ya ka jing suk ublai ka daw balai bangim yok jing map ya ki pop ki bangila lek mensyua ka long namar bang ngimon ban penret ki dok no jongi bat kongu ya ki jing betha jong ka tien jong ka jing shisha ya ka jing hikai ka basyai la ai chapang kan ni ka kam ka jing phla ya ka pop la ha ka bari ne ha ka bapau ka dei ban long ka ban nadu ka donut bat khlem jing buri ai om dei ban da pen bor ya unong pop kam dei ban long ha ka rukom ka babun tien bat khlem akor ne ban su pen long da ka ba pen bor ha kitu ki bompat don jing sampang ya ka jing long ba isat met jong ka pop ka jing phla ka ba mi na ka tenrai jong ka mensim ka syam ya ka jing isnai ba bom jukut jong blai nong roi sam uong utrai ulang hajan kitu ki balapat donut baru penim yakat ki bas nausi ka mensim sam kalnong ka basan pusau ka dekat ka bakat pra ka jing phla ka basisha ka long barbor ha ka jinglong ka bapenya per ka wai na ka wai bat ka bapla ya ki pop ki batikna kila banong ki badai ban walam tang hau blai kila ban longru ki badai ban pla ha ki para breu ya ki bala penmong pensengsi daki ne kila ban long ki badai ya ki pajba bat kum ya kita dai ban pla kemat ki pajba hendrai baru ki jing pla ki dai ban long ki batikna bat ha ki mat da ka ba pla ya ki tahi ki pop ki ba pilale ha ki sngi jong Samuel ki khun Israel kila yat sakaman ublai kila sya shitam namar ka pop namar kila du ya ka jingat ha ublai kila du ya ka jing sampang jong ki ya ka bor jong pada ka jing start ban sensyar ya ka jaj ban riu kila du ya ka jing shan ya jong ki ha ka bor jong ban yada bat pen scam ya ka jing tmu jong kila phai no nong sensyar ba krau jong ka jing pelong bat kila kwa ban sensyar ki ha ka ju ka rukom kumba sensyar ki jaj ban riu ki ba saudong ya ki shwa bakin syampat ya ka jing ma ba jing suk kila pelong ya ka jing pla ka batikna ki ong
ngila pelang haki pop jongi barok sakani ke jing boman kabapan siem ningkong Samuel kelnong kebakat ar kedekat kebakat kendai ya kata ke pop hi kebalale dai ban pla ke jinglong haram jongki kala penjenjar ki mensim jongki bat la penya kla deki nau blai ya ke jing pla anum pediang do blai klem ke jing kala ke bemut bat jing pen thamai ke bashisha ha ke jing em kadai bandan ke jing kala ke bas kem ha ke jing em barok par ke bapen susi yo blai dai ban beratna kane kalong ke jingmi na ke jing susi bashisha ya ke pop ya ka kam ke balong ke benta jongi ban le labu da ke bashai hakmat jongi to sat phi pun khoj ya lede bu no ka jing sneu ki kam jong phi na khmat jonga e no ya ka bal le sneu to hikaya ka ban le ba wat ya ka jing bishar pelat ya ubala ban bor bishari ukun suat ya sat na ka benta ka riu kan thai isaya kalnong ka ban ningkong ka dekat ka bakhan riu bat khat nyau lada ubaman un ai no pat ya ka benda bat un ai pat ya ka ba ula shim da ka batu un ya thaki an ka jing em khlem le bom hok un em shisha unum yapna iskial kolnong ka balai pulai ka dekat ka bakat san upol uang haba ukran shapang ka jing kala ka bamut haba lapen susi rublai ya phi ka bakat no ka jing sumar minat kala pelong hapi hoi ka bakat no ka jing yada yalade hoi ka bakat no ka jing satnut hoi ka bakat no ka jing shapting hoi ka bakat no ka jing kwa hir hir hoi ka bakat no ka jing shit ram hoi ka bakat no ka jing lesat haki eki e baro pi pen i lade ki basngur hakani ka kam ar kuren kalnong ka bahinyau ka dekat ka bakat wai haba ka pop kala penyap ya ka jing smutu ka bakenja breu unong la bom dai la shu ban shampang ya ka jing duna ka jing long jong u lemne yo i ya ka jing sneu jong ka pop ka ba ulale bat lemda upendam ha ka bor ka ba pen kendu jong mensim ba khoj unya isa u bom yo i ya ka pop jong u ki jing phla jong u kim long ki ba shisha bat ki ba nadu mensim haka wai pakawai na ki jingle bakla ba usngotho ba ulale udak keren ya da ya lede da ka ba ong bala da dai nak tak tak daw dalale ya ka aden ba u adam bat ka im kila bam na udeng adong ya ki la pendap da ka jing ngau le ran bat jing shaptin ha ka ban ningkong kila perkhat kumnu ban sajda ya ka pop jongki ban yo lat na ka jing yap ba shirkai haba utrai ula kelish phang ka pop jongki u adam ula juba pha kata ka rukam da ka bakna pop shi benta hau blai bat shi benta ha ka tanga jong u kata ka breu ya ka ba mela bu lok yanga kalong makakan bala ai hanga na utau ding bat ngala kumbam ka breu pat ka tai pop hala rubusan kada ong utau busan ula syukor yanga ngaru ngala kumbam Genesis kalnong ka balai ka dekat ka bakat ar bat khat lai balai mela thau yu besan balai ba mesha ba unwan shaka kper eden kini kilalong ki jingkli ki baya lam jingmut ha ka jinga sadda jongka ya ka pop jongka kumne kada tai pop halor ublai ya ka jingkelon jongki ka mensim jong ka jingpen kesan lade kala mi ningkong hau pa jong ka jinglam ler bat la but da baro ki khun sendrang bat khun kan thai jong adam ki jing phlapa phakani ka rukom kimlong ki bala penki dau mensim bakut bat ki long ki bau blai umla ban pediang ka jing kala bamut ka bashisha kania lami ubreu ban kit ya ka pop jong u haladehi bat phla ya ka khalam ka jing arsap bat jing syukor kum utu unong krong ubaduk ubomnut wat ban khmi ya laki khmat shabenang un perta a ublai tu isen ai yanga unong pop bat ya kitu ki pop phla ki pop jong ki en pen kesan namar jisu unya sat da ka snam jong u ha ka jaka jong ka mensim ka balak la ka bamut ki nuksa ha ka ktin jong blai ya ka jingkala ka bamut ka bashisha bat jing sngorit ki penpaw ya ka mensim jong ka jingpla ha ka ba amdan jingkran da ai ya ka pop ne pershang ban sngauksan lade upol shim lawat ban dai lade u airong ya ka pop jong u ha ka rong ka ba yong tam jong ka lam ka jing thmu
ban penret ya kapop lajam. Uang, si bon ki riu khut ngala set haki yeng bendi, haba ngala yok hukum naki rangba lingda, bat menba la penyap no yaki, ngala no yu mauria banga yamanjur. Da kaba penshitam ru yaki bon sen haki senagok, ngala juyala ban penbor yaki, ban keren ben blai, bat haba ngala bitar la muir shikadai yaki, ngala jube ben yaki wat shaduk ki nungba ki basyapalat ilaka. Ki kam kalnong kaba arpun riu kedekat kaba shipau bat katwai. Artatin ai ban ong, bau res jisu ula wan syaka perthai ban penim ya ki bapop, na ki banga long ubak kongsan. Ningkong Timothy kalnong kaba ningkong kedekat kaba katsan. Kadaknut kaba sngauret bat kaba lapat, bala telap lenda kejingkela kaba mut kaba shisha, kan nang ban nyaukor bat sngautu, ya katu katme, ya ka jing jong ublai, bat ya ka dor jong ka kalbari, bat kum ukhun uba pla hala ukpa uba kum taru unong pop uba snausi snau kundu shisha yala ka pop, walam ya ki pop jong ha ublai. Nabala tha, ladangi plai ki pop jongi, long uba yaine bat uba hok, ban mapno kita ki pop jongi, bat ban penko jangi, naka jingbom hok baro. Ningkong Yohanes kalnong kaba ningkong kedekat kaba kandai.